kane kare ka weni ki jingja ga shisha ya ga ubleu la ban pen pau lingba ki kamba ki chung u kumta ki don ge ong ba ka jingkhlam no jong ka Soviet Union hosnam sejar khandai spa khandai phoi kam shamla dei satya ga jingpin khlam jo ki bor jo ki purthai hanrai ka dei ga jingpin khlam ko chung blai kane ka chiathu khana ka dei shaphang ka jingbam ka bla wan na banang bat ka dei ru ka jingja ka ba shisha ka dei hagisnam khat khandai spa nyo phau tar ha ka Moldova ka ba phapo jong ka Soviet Union ba udon we u pastor u ba ka kerteng jung u ka dei u Sergei Petrovich ubla syathap hagawai ke patok ke daban pahara bah ukri jongani ke patok ude ubru ba isi ublai hag bola samai ba usarge ude ban yab ba hapo jongani ke patok hag bola ong ba lada uta ublai ujome ulong uba donbor dag bola kuran bain ai bu wan ra ya ka jingbam yeme hangne ha patok hag ba une ukli du jongani ke patok semla tip ye kata ba ublai ude ubla deb ban jubab lupa ye ki jingli baro ba kita ki ei ki baro kila jialong ling ba kita ki nongra khubor ki chung u ya ka ba ngin omla satya ban mudur om dei ki angel om kinu nong ap kani kalong ka ei ka penlong ya unu nong ap jong gari ka patok dala dehi ba ula hab ban dam kho siu hau kani ka jethu khana ka long ka ba shisha bat ha ka ba kut jong gari ka jethu khana phin om don kanu ku ka jing artatin ya ka jingla ka chung blai kala long ka por ka ba khluit bha ha ka janmit jong ka por sunrai hapo jong ka wi ka nong ba ka tip da ka kahul bat kani ka benta ka don hapo jong ka Soviet Union bat kani ka dei ka wi ni ki ri ki brit ka tip da ka Moldova kadai ke snong ka bitanat na ka jingphu ithang ju ki sintu bat dei hangne ka don ka ying jong pastor Sergei Petrovich bat ki don ru sibun ki jai khnyang ki bra par ha ka ni ka chaka khamtam ha ka por minmit hapo jong ka ying usong u pastor Sergei ha ka we ni ki shuki ka bu sngotanat bonchang katba udang pule Bible ha ka jing thaba ka rit jong ka sharak namar bu udon program ha ka ta step ka bot ha ka we ni ki jing shikri blai hanrai namar ka ta ga yit khmat ka jong u kam shamla shai bha ha ka ta mit bat hamar prasha jong ka ta kamra ka ba u song kadon ka kurim ka jong u ka lina kadang song hang ta ka jing jar ha ka ta ka kenro jong ka ta ying ka jing sawa ka ba jar jong ka ba ji ki baro ki bidon hang ta ki dap da ka jing suk hanrai ha ka ta ka mit kalong jingai ba ye ka ka ba ka devan long ba ha ka ta ka mit u pastor Sergei udon ye ka we ka jing ndu ka ba jar bat ka ni ka long ka ta ka ka ba koridor ye ki ha ka jing im ka jong u bat ka dei ru ha ka ta ka sngi ha ka ba ka sarkar komunis jong ka Soviet Union kala penbena ba ublai shamla don satya hai kani ka perthai bat kala ongru ya baro ki bru ki don hai kani ka niam kristan ba ki bru ki bala lamlar nabar ka jingtulat ba ka jingbi ki chungki kumta ki balang kristan gila haban im ha ka jing husir bha kala manaru ba kanum don ka nu kudu ka jelang pajba hanrai shari pat nakalyang jong ka KGB kila tresitom khlam sange kumno ban tela kam bat ban penjotru ya ka nu kudu ka kenhun kristan ka don hapo jong ka Soviet Union kumta gila tresitom ban khura habaro ka we ka Soviet Union da ka bagila pharu ya ki nong sentiat ki jongki lare kendon ki nu kudu ki jelang pajba lani ki jing senglang kumta gila thong pisa ye ki nu ki khot jong ki balang kristan ladakin ai jing tip seki kila khura ye ki ying bat kila kurupru ye ki Bible nangta ki pastor kum u pastor Sergei ka jingma ba khrao hangta kala long man la ki nu ki jingkran ki ba u ai jingkran man ka nu ka Bible study ka ba u yalam man ki nu ki jingdwai ki ba u pen long kine baro kin sakut ha ki hat kari bat ki jing sha set patok hanrei ki kristan hamoldaba kila depan snuthu da ka jingstan ba kin sadon ki psein tang ba kin omla da lele ban pin men sau ya ki paro kani kat salong kumbo jisu la hikai ki nongbut ki chung u ba kin satai ki hima ki chung ki hagir ka perthai kin sadon shibun ki jing namar kata phire ban long ki sian bat ki bahusiar kani kala long ru ya ka KGB kan sayo ban pen prai ki kristan ki ban hapo jong ka Soviet Union khendiat bangen snuthu ya ka KGB ka bamut ba Komitet Gosudarstovani Beso Pasnosti haga jingmut jong Soviet Union hanrai haga kitin English part kabamut Committee for the State Security kabamut bakani kadega taga Main Intelligence and Security Agency jong Soviet Union haga to gopor kumta kalawat hangno bagi penlong yiki jialang ki jar ban simpor hadu sisngi bar asngi hachwa bakin penlong yiki jialang haga baki kurim jong ki pastor
kila hab ban shu pentip lingba ka jing pasyo iwe pat lingba ka jing le yo ha ki yo ki hat ki jungki da ka bagli ya bujli ya ki jing tho ki berit na ka jing ya kren ka jungki ha ga por bagi ya sim bar ya ai ki jing bam bat ya ki jhur nang ta ska wi pat ka por kita ki pastor ke badan hapo jong ka te ki snong kila hab ban ya tang ha ga por menmit ka ba ki kendulang kila hab ban ya kren da ka sur ka bajang ban ya penbet ya ka por ban ya ka jaka kim dei ban don ka nu ku du ka jing tho kim bit ban ya phone kim bit ban ya tho sithi tang ka jing ya pasyo iwe pat ban pasyo na ka wei ka sentur se ka wei pat ka sentur na ka wei ka skor se ka wei pat ka skor lingba ki briu ki besanya kumta ha ka wei ka mit ki laong ba menta ka mit ngila deban penbet ya ka wei ka je kandu ka kerpang ha ka ba khat saungut ki noyelam balang ki lum ha ka wei ka kamra ka rit hapo jong ka kahul banjit yu wei pat unoyelam ubatmai jong ki balang kristan ki beran hapo jong ka Moldova kani ka dika rai ka ba bha bat ki don kam ya ka dika por pakan long ka ri hadu kata ha ka ta ka mit u pastor Sergei ula do ya ka lena ka kurim ka jong u ban ong bangan lik no kum taw la shim ye ki juti ki chung u hakmat jong ka ta ka jingkhang bat ula yat no hapdeng jo ka ta ka jingdum jong ka ta ka mit kal jo ka ta ka mit ka lo ka khriat bat ka ba pengat kum taw la yat kloi kat bala da ka ba husiar bha bat kat baw dang yat lenti lo pe serum saneng nagata ka surok ka ba u ya lenti man ki jaka sange kali ban pe thu bha la hatu ki don em ki agent jong ka KGB ulala ban poi sa ka ta ka jelang khlam ka nu gu ka jingsha pen sange ulayat saudong ka ta ka ying bat ularung nadin jong ka wei pat ka jingkhang bat om don mano babut yu u hangta kumta habau poi sha ka ta ka benta ka basadin jo ka ta ka jingkhang da ka bawla pendon kam ya ka ta ka buit ka bari kumno ban khrdop ya ka ta ka jingkhang da ka bawla ko ngu ru ya ka khli ka jong u hangta marsen pli ya ka jingkhang rak ularung bai chapo hapo jo ka ta ka kamra ka long ka badum bha bat ki don kuma khat sau ngut ki bru ki bas ngap jar hangta kila ai khu blai ya ka jiwan poi jo pastor Sergei hangta lingba ka jingya pasyaw kumta kila dam ya la ka khli bat kila dwai nang ta kila thu ru ya ka ei ka blai ulale haba ro ka wei ka Moldova bakidon ke bala kala kristan thamai bat bala yo ruban penbaptis yaki kidon katu ka digi kinhun ki brit ngila yo ban penlong yaki jeseng ha ki snong lani hapo jong ki nongba ngila yo ban pensa priang yaki gospel bat kam semla don ka nu ku rai jo ka sarkar ka bala ban pensange ya ka diga jing thrang yaki ktin ka jong blai namar kine baro kilalong kumbra thangno yaka donut jong kinong Moldova hangta kila poi se ka benta ka ba kongsan ha ka mit kata ka long ban jit no yu tau nu yalam kumta hadin khindet kan ta bla yo ban Ukraine kila yo ban ye jit lingba ki pepar valot hangta kila nyo da ka jing thaba jo mombuti ha ka wi ka kamra ka ba setin udai u pastor Victor Patya wala sajit kum u president ha ka ta ka mit udai ubriu bala penlut bun snam ha ka jinglong ka jar lingba ka jingpen ka lai ka Bible bat ula yo ruban penmi ha ka jinglong ka jar ye ki Bible ha ringkat bat saungut ki nong troi ka khlam sange kani ka jing it ka jing slur ka jung u na ka benta ju ka gospel ka la penlong yu u baun sajit ya ka kam baro ki badon hang ta ka li atwa yu u kila kedup yu uwei hadin jong wei pan hadin kata kila mi uwei hadin uwei la ka jong galinti kumba ka Bible ka ong Hebrew sipau arpusan ka ong klam da ino ya ka jeseng lang jongi hi kumba long ka rukom ki wei hanrei da ka je kentu paralok hi bat kata khamtam kat ba phiu i ya ka ta sngi ba kan nangjan kumta kini ki bru ku snuthu ya ka de khon bat ya baro ya ka ei ka baki kila le u pastor Sergei ulawan phai salaying lingba jong ka wei pat kalinti u khlam wan phai shu lingba ka linti ka ba u ulawan ningkong kalina ka kurim ka jong u ko le thya kumtaw la thya a ka jing thya khlam da pen kan det ya ka ha ka jing dum ju ka mit bat ban snap ru ya ka ta ka jing pa ju ka khnang gi bron sabar na ka ying jong u bat ula yu snow ru sa jangai ya ka jing wer ju gi ksau hangta ulas ngoja thaj bagata ka jingalang kalong ka job hanrei na galang jong ka KGB kala trei sitom katbala na ka bantaban wat yiki kristan khamtam yiki nongyalam hanrei ublei udang yada yiki hanrei na galang jong pastor Sergei semla tip ai sapang ka kabala up yu hagita gi khindet kenta gi banwan ulanang perkhat ba kani ka dika mit ka basuk yu hanrei tip ka kalalong panban ka ta ka mit ka bakhadu ba unmat ya ka jingsuk hagi sngi ju ka jing im ka chung u ha ka ta ka mit
kat ba urang yo thia lengai kledon ki bru bra khrdop ye ka jingkhang ge jongu bagata ge jing khrdop ka dei de ka sur ka ba jam ba de ka jing bitar kat hadu ba kila tit bat pen pach sendon ya ka ta ka jingkhang ying jong u pastor sarje hangta ki khmat jong u pastor sarge kila plit thangta ka donut ka jong u kala tit ya ki ingkrung ka lena ru kala kendit na ka ta ka jing sawa hashwa bu pastor sarge un hiar na ka ta ka jing thia ka jong u kata ka jingkhang kala pli bagita ki de khot jong ka KGB kila rung hapo jong ka ying jong ki kila penthaba da ka jingsai ke jong ki ha ka kamra ga bedum nang ta ki jingsawa jong ki juti kila sawa halor jong ka madan jong ka yeng ha ka way officer wa jrong uba phong ru ye ka uniform rong yong ula yeng ha ka jingkhang ka dur khmat ka dom riang ka surkran ka nap ngiwan hang ne ban kem ye phi ban yalam ru ye phi haja ka sa jongi ula ong yano ngen leina u pastor sergei ula pech ya kata ga jingsai bat ong ru ba baleng haban lech hangta hatu ngalale ayu ula kli hanroi hapo pat utip ye ki ei ki baro uni u officer u klam jubab ei ba hapo jong ka Soviet Union ka KGB kan omdon kam satya ye ki nu ki sakhi sabut tang ka jingtharai kalabyang u pastor sergei ula pech sha ka lena ka kurim ka jong u kala khnyo de ka jing shifting hangni ulayu I ya ka ta ka jing shifting hagi khmat ki jongka bat ka ni kala penpat ya ka donut ka jongu ban ya ki ei ya ka ki ni ki officer kim pat ju le yu ula phai so tau officer ngala ban ong shong suk ya ilok ki jonga u officer ula ko ngu hakmat jong galena da ka jing sku khya bat ka jing khriat nang tau pastor Sergei ula yo ban kren khndiat sekhan ya ka ya ba la shu banda ken maulud ula kedup ya laga jong ka kurim hagi sangti ki jong u da ka sur ka bakhlain wat la ka long ka khnyo u blei u long u babha lena da ka ula pasyo ba u jisu un sayada yengi lingba joki kti ka bakhlain bor ki jong u namar utip yagi ei ki baro nadu barangkha yengi kumtaru un omino satya yengi hangni kumtaw la pelaj no dak ya ka bat ula pej ya ka dur khmat ka jongka lada ngam wan phaisu hagi katu ka nepor phide ban long ka shulur tho shiti sha upara jong phi bat sa ru bat u phim dei satya ban sa marwe ki khmat jong galina ki lapan he bat ki lei de ki umat u sargei ro panjan byang ya ka sachisin ho ngam tip satya ka e ka baki kin sale yanga hanrei u jesus lamba u kran yi ki kintin balada phi wan ban bot yanga kumta phi haban mat ru shibon ki jing e na ka banta jong ka gospel hangta ula sange bagata ka sur ka long kumba ka wan na jrong bat ula ong ya kita ki kintin bat kita ki kintin kila sawasa ha ka donut jong galena da ka ula ong ba wat la ngim la shu ban yu I wei pat ha ka ni ka sla perthai ngin se kendu bat phi shabneng kumta ki ummat kila jaw na baro arngut kumta kita ki pulis kila ring no ya ki kti jong u sarge katba udang bat ya laga jong ka kurim ka jong u hang taw lo nga I ke phi ba I hanre ya u sarge parla patan no sha ka ta ga jingkhang ha ga bakum ka ta ka por la phaidin bat perta ya ka lena ki e baro to ngni tre lang na ka ta ga jingba bat ka ta ka dei ka jing I ka jong blai namar ka jingkhot ka jong u yangi ka don la ka jingthu kabala tho ru ha ka sithi ka jong absol pol se ki nongrom ka lenong ka ba phra ka khot ka ba arphu phra bat hadin nang ta usal likno hadin ka ta ki la poi ha ka headquarter jong ka KGB layalam yo pastor Sergei sha ka kamra ban tokit yu badla I ru marwe yu hangta de ka bon kenta ha ka ba khadu la pli ka ta jingkhang kiladon arngut ki officer ki bala rung hangta hapo uwe ni kita ki officer udai ubla wan kem yu na ying uba phong ya ka sud rong blue bat ulong uba kham khro nang ta uwe pat udai uba kham jrong ki khmat jong u ki long ki ba rong blue bat haba pek I kumba ulong uba satar bha haba pek ya ka dur khmat ka jong u uni ubri u phong ya ki jan jong ki sipai udai uba shudi secret khlam sange u pastor Sergei ula pek ya u bat ula yu I ba hadin bulala ban pendep yu we u secret nang ta u shim ber u sei so we pat u secret bandi bat kumta terter bat kat ba udang di secret ru pen pau ru ya kata ka jing bitar ka jong u hangta kala simpor kumbalai kenta ai kila tangon yo pastor Sergei de ki ba bon ba ki jingli da ga ba kila ong hangno mila penlong ka jingalang ka jong me manu bela don hangni u ei uto president ba thamai u ba me mila dab ban jet ha ka kinhun ka jong me watla naga lang jong u sham le thu naga por chika por kila da wa ye ka ju ka jingli ka jong ki bat kum juru u pastor Sergei lo a ye ka ju ka jubab
Nakita ki jingkali ki jungki. Daga bau ong bang ngam sem la yo jing tip halor jong kata gekam. Ko sahab badon buram. Namar bang ngam sem la yo jing tip sapang jong kata. Namar ba kita ki dekhot jong kata ke balang kidai ki ba ying hasam ki jonga. Nang tau bati secret klam sange ulas dang ban penjan sanga. Haringkat bat u secret ha ke sintur ke jong u. Katadam ke bala tap ye ke dur khmat ke jong u. Lada phimla ban a ye ke jubab ye ngi kwa ye phi. Hang tau lo pe ji u bat ulong ngin sa pendon kam ye ki weipat. Ki rukom pensitom ki besirkhai ye me. Bat ngin sale ye kata. Arngut ki sipai ke lam ya u pastor Sergey. Sha ke we ke kamra ke bekerpang. Nang ta ke te ye u ha we unar. Bat hang ta ke syok la bom ye u. Da we u kenja pat umjri. U pastor Sergey u la khap ki khmat ki jong u. Bat hang ta u la dwai ko try to don ringkat bat nga. Haga bakum kata ke khlip mat uli usngau ye ke jing sawa jong uta upai jri naga jing sempat ke jongki ye ke mat ke jong u bat hangta la shu ban mudur ba ka ei ke ban jia ye u hangta ka ba phlai ka long ba sebladon ka nu ku ke jing pang na kata ke jing sha sempat ki den jingam snam ki long ke ba shirkhai bha ye ke mat ke jong u kat thadu ba ka sopti ke jong u ko le jot Henry ka ba phlai ka long ba syam la yo sngu satia ye ke ta ke jing pang Bat kani kadai ka bapen kan mau yang iya ka wini ki jethu khana. Shapang jong ka jing im jong u John Wesley. Ubalong wini ki nalap ka krautam jong ka perthai. Ha ka bawla syak hirtma ha ki pajba. Kila syok yo John Wesley da ki ding. Bat da ki mau na ki kti ki jong u. Kat hadu ba ka snam ka la jaw na ka dur khamat ka jong u. Hanrei u John Wesley syam la yo sngo ai kata. Namar ka jingya da ka jong u blai. Bat ka bakum kata ka la jiaru ha ka ka kamra jong u pastor Sergey. Bat deiru hangni pen yo kata ka jingshilur. Ya ka ba ka perthai kan la. Bakan penmi ya ka bakum kini. Ka perthai kala ban pensilur yu briu ba unlong tang unoyele na ka ta jong ri ka jong u hanrei ka bakum ka jingshilur ka dei ka ba kham jelu bunsha ban ye kitaki ki baro ya ka ba ka perthai kala ban turwa kani ka jingshilur jong wei ubriu bla shate sakhum ha wei unar la sho la bom yu namar ka jinget ki jong u da ka jing perkhat ba un sa linyar ban pan ye ka jingrap Bat ba undwai ru ba unlait na kata ka jingsitom bat kata ka dek belajia yo pastor Sergey ba ka jingdwai ka jong u kam semlalong ba u blai un punsange ye kata ka jingsho yu hanrei ka jingdwai ka jong u ka long ba try wat sha bangan penja burom ye me ha ka kum ka ni ka khlipmat mela ay lo jong khu nu jong me ha ka ba ula em bat ula yap ru na ka benta jonga Kaba khadu jong ka jing im ka jonga ngan sha sitom na ka benta jong ka gospel nga sha yakani da ka jingkaman na du ka mensim ka bor bat ka jingmut jingpur khat jonga baro hang taula dwairu na ka jong ka lena bakan long ka briu ka bchlur ula dwairu na ka jogi weipat ki para pastor bakan long ha ka jingyata bat ula ong yu blai ba un pendon kam ha ka ba kum ka de ka khlip mat ka badum na ka buram ka jong u Kumba ka Bible ka ong Shaki kam ki apostol ka nong ka san ka khat ka sau phoi ki te klia mi no na ka ta ka dorbar ki de yakman namar la new yaki ki bla bit ban sha ja buram na ka banta ka ta ka kurtang u sargei ura snuthu ba pleng ki ne ki kinten ki de u ha ka kum ka khlipmat tang kum uruniam hanrei kum u bla yakendu hi dalade kita ki officer ka wan phai sa ka ta ka kamra bla to kit u Daga bagila persang sashi senpan daga bagila thapru ya ka dur khmat ka jong u kila tit ya ka ta ka mi hanrei usargi syam la penkhain satya bat ha ka bakhadu uni u officer ula yang joj bat ula ong ka jingwan ra ka jongi ya me hangni medon kam ban kurani ei katkum ka hukum ku jongi bat lada memla ban kuran menta ka don tangwe galat ba menta mede uwe ni ki kertong uban syakset patok hapo jong ka bri cheni bat metip ne am ki briu ki bakum me habakin im hangni kin samat ya ka jingyap uta u officer u khamjrong u don ru ki khmat rong blu ula pek khadu u sashisen ka bri cheni metip ne am ko u nong yalap da ka ba laong da ka sur ka siang bat ka sarau ba metip ne am ki briu ki bakum me ha ka ta ka khlip mat u pastor Sergey ula ngut umbia ka bri chani ka dei ka patok ka badon jing matam ha ka ni ka jaka baro bat hapo jong ka ni ka patok ki babon ba ki nong le kam sniu ki ja kerteng ki tang supoi hapo jong ka ni ka patok bat sisin ba kila rung hang ni kin la satya ban wan phai byang shalaying kata kalong ka jingsir khai jong ka ni ka patok hanrei wat la ka taru namar ka jingai ki jong u ulhaban mat ya ka ni ka patok ka ba shir khai tam
hapo jong ka Soviet Union ha ka sngi ka babot ya u pastor Sergei laya lamno ya u lingba jong ka wei ka ral na ka ban le sha ka ni ka patok brichani la pendang ya u de ka hatkari bat ki donru ki nong pahara ya u kumta ka ne ka ral ka la habban ya lingba jong ki benta jong ka Moldova bat ki don ki khap ya ka ba ka ne ka ral ka la habban sange ha ki katto ka ne ki station namar ki don ki bru ka ba kiu bat ki don ru ki bru ka biar ki babon ki ta ki nong le nong wan ki la pe sha u ne u bru la sap pendaj hatkari bat haba ki pe yu ne u bru i kumba u de u bru ba jamnot kumta ki babon ki don hangta ki la sap jar kumta ha ka ta ka por ki la don ki ba kli ki katto ka ne ki jingkli u ba ka i ka daw ka ba penlong yu u bon sha set patok ka ei ka ba u la le u pastor Sergei ula jubab da ka ba shai kumta ula thu haki barulong ngade u pastor jong ka balang Kristan ula thu haki bola syakam na haki pulis tang na ka daw bu don ya ka jingi kendu ka ba jar jar bat ki katu kat ni ki nong yalam balang baro kita ki passenger ka don hang tai ka le pet yu namar ka jinglong jai jai bat ka jinglong ba bha ka jong u kumta ki don na pedeng ju kita ki passenger ka bala wanra jingbam na ka ta jong u don katu ka ni ki bichu snap hangta don ru katu ka ni ka bala nyat umat ngi khmat ki jong ki wat ki kiti ki jong u ki dang don ha ka jing panda jong ka hat kari u pastor Sergei u jule ya ka ei ka ba u de ban le man na ka sngi bat ka ta ka long ka jing dwai bat hapo jong ka ta ka rel ru ula yo ya ka lat ban ya sam ya ka tin ka jong blai sha ki ta ki passenger baro bat ki ru ki snap kendiang ya ka ta ka jing kran ka jong u na pedeng ju kita ki ba bon ki ba pe u we na ki u de u sipai u brang samla u bala pahara u bat ka kerteng ka jong u de u Mikhail uni ude unong pahara ya u pastor Sergei hapo jong rigorel hagi babun na kata ka jingja lenti ula shong haga jinglong ka jar jar bat ula pek u bat ha ka bakadu ula say you way u secret ula thang u bat ula shong hasenda jong u pastor Sergei ta pi de uno yalap ula keli u haga por ka banganga dan khna ngajulek barbor saying mane nagta ban lek jingseng u pastor Sergei ula pe chapo da ka jingsung tanan hangta u Mikhail ula thu ya ka ji thu khana saphang ju ka jingim ka jung u bagi kini ki kpa ki jung u ki dei ka bakit nyam bha ki dei ru ki khot jong ka balang Greek Orthodox u kpa u jung u barbor u ju ong ba u blei u dei tang ma u hi u bala ban jubab ya ka nu ku ka jing jong ka nu ku ri hanrei ha ka wi ka sngi ka KGB kalawan bat kala rakno u kpa u jung u na ying jung ki bat ha ka por Mikhail udang tang kumbah nyosnam ka arta ka jong u bat na du ka por syam la yo isu ya la jong u pa watang si sinro ong Mikhail ka sur jong u hangta ka long ka jam ha kine baro kim syam la long ka ba ublei la pendon kam yanga u Sergei ula pecha u de samla bat u yo i ka jinglong ka ba jai jai ka donut ka jong u hanrei ula haban penyeso no iladi bat ka communist red army jong ka Soviet Union hanrei kata kam syam la penhun satya ya phi hatu kam dei kata ula kran de sur ka bacham u Mikhail ula khi phila ban ong kumta u Sergei ula pe ka dur ka jong u ukpa jong phi u de briu bastat Mikhail ulang syam la yap namar ka jingmentoi yalade bat barbor imai jong phi la jukran ya kata ba kinom don ginu kidu ki ba khamkor ban ya ka jingai kata ka de ka dor jo ka jingim bar ka dor jong ka jingyap bat kata ka de ka jingperkhat jo ka kemi ka jong phi hangta u Mikhail ula stang ban penpau ya kata ga jinglong jai jai ga jong u Sergei ula peteng ban kran bat ula ong u Jisu wan sagre perthai na ka bata ban yere persa ya ka bamsap jong ke babun ki noyalam ha ki tu ki por ki jong u hanrei ju kan randin u kran bet ya ka jingsha bat ha ka bakhadu kila sa nar phna yu kum u nongle kam sniu halor jong ka ding phna hanrei to tip ya ka neba ule ya ki ni ki e paro na ka ta jonga bat jong phi bat na ka ta way pu way syam la shapting ayu philale persa yangi hatu bale ngam jus ngungu se ya ka bakat kita gi jingle gi jungu kata ka ral kala ya lingba ju kita gi lom ki itanan ka jing skap jar kala jia ya ki argut ki bru hangta u Mikhail ulangu ya ka khli ki jungu ba deiru hangne ha ka patok jong ka ni ral ka balong ru ka pedengdu jong ki hima jong ka Soviet Union ha ka ba une u samla u bla du no yu pa u jong u ha ka ni ka KGB ula ai ka donut ka jong u sublai bat ban tip ru ba pleng ba ka dei ka ni ka KGB ka ba persang ban penjat ya ka ying ka sam ka jungi ha ka apostol Paul wa tho ba to mene lap ya ka ta ka ktin to ya minot ha ka ba dei por ka bom dei por de to pen kendu to snang to kentu da ka jingsha slam baro bat ka jinghikai
Timothy ka lenang ba saw dekat kabar u Sergei syam la ap tang ha ka ying mani lani ha ki pulpit hanrei u lap igi bru hapo jong de rel wat lagi kti ki jong u ka la shate ha ki hat ka riru ba uta u bru bala pahara yu kata ka long ka jingkman ye ka banang hangta kata ka rel ka sedang ban suki hangta u Sergei u la yu i ye ki kenro ki bejungum lingba jong ka jingkhang yit jong ka rel haba ula peit najngai nangta bat ula yu iru ya kata ka jingkar ta wer da kita ki kenja sainar ke banap bat kata ka de ka brichani bat ka ni kala kelalong seka wipat ka lenong jong ka jingim ka jong u ba u haban sedang napo jong ka ne ka patok ka ba shirkhitam hapo jong ka Soviet Union u Sergei ula laim na ka jingto ki jong ka KGB laya lamno yu u da u mensem bakhu jong u blai lingba jong ka ne ka ral Hanrei kata kam syam lolong satya ke bajangai haba u yonu jor bat ka ei ke ba u ula khmi lenti halindat jongane ki don kita ki kenro ki bastang udon uwe ubru la ap yu u hangta bat uta ubru syam la de ubru u bom ngej yo blei Hanrei u de ubru u ba isi ye ka jingle ke jong u ha ka por siteng sngi jong ka por u pastor Sergei ulapoi ha kata ka patok bri cheni kumta la ya lamno yu u sha utau nongpei ye ka patok Hangni udon ubru uba he bat uba jerong usnyu jong u uba sautho uba la khapru kum ka khli sipai kumta marsen yu i u ula peit dag ba ula peit penrit bat pen he yiki khmat ki jong u hashwa bu Sergei unpoi ula yang joj na ka jaga song ka jong u ula yat na din jong ka mi ula tur sa jan ha ga dur khmat jong u Sergei hangta ula ong o kila wanra yame sanga ula kran kumba bitar ngati kena ba mele yo sngo saphang jong ka nam jong ka patok brichini bat ngat harai ba mela banaru saphang ka nam ka jonga u Sergei u khlam kran si kentin ru u shu ko ngu ye ka khli hangta u ta u nong pek ye ka ta ka patok u la pek ye ka ta kam ka pha ye u bat u la khi ben ye u hangta o medei u pastor mela syakam namar ba mela penlong ye ka jialang ka beri ka khmat ka jong u kala dap de ka jingbitar ngatmu ban penlong ya me kum ka nuksa la kerkat uni unong peit ya gani ka patok kani ka de ka patok ka bamen hab ban sa marwei hatu mela ju sha than hagi por ke beladap kum ta mela haban perkhat ya kata namar ba men om yo bam setia haba me sa ha ka patok kum ta ke ya lamno ya u pastor Sergei ban thap ha ka wei ka kamra ka berit hangni hapo om don ei kadon ka wei ka matras ka bastang ha ka wei ka jing thia ding kadon ka wei ka shuki ka wei ka borti bat shajrong jo ka jingthia I don I wei I jingkhangit ibrit kaneru kadon shajrong du kumta habarung sapo yo I tang ya I jingthaba ibrit bat ka jingbe jo ka ler ka khriat bat uta unong pe jo ka ta ka patok ulo pe ji uling ba ka ta ka jingkhangit ka brit hapo jong ka ta ka kamra ka brit bat ulong hangni phin lut ye ka por ka jong phi baro kumba phila kwa bat uta u blei u jong phi bat hangta ular khi nangta ha ka wipat ka liang lada phi kwa ban kintai no ye u blei u bom don jingmut u jong phi ngila ban a ye ka jingbam kat kum ka jing don kam ka jong phi ayu phi sngo halor jong ka ta kala don ka jingpen khi hapo jong ka donut jong u Sergei lakum bathaba gading hangta syam la snabjar ula tur sajan jo kata jingkhang bat ula peit persha yaki khmat jong uta unong peit ye kata ka patok bat ula ong hangni udon ublei ula ong hangta bat kata ka sur ka jong u kala sawa ha kata ka kenro jong kata ka patok ka berit ulong unong yada jonga bat ka de yanga ban ko ngu ye u namar ukhun jong u jisu ula yap na ka bataki pop ku jonga kumta ngaru ngadon ye ka jingim ka bom jukut ringkat bat u kumta nganomla aban len yu namar ula le bha yanga hangta ula sange bat hadin kata ula ong ye ki kintin bat kini ka penkala ye kita ki e baro ba on omla manu bala ban penkala yu sisin ba ula kut jengmut ban bot yu jisu bat ula ong ba ublei jonga unsa pha ye ki jingdon kam jonga baro lingba ukhu nu jong u jisu Kris ula ban le ye kata Hanrei ladang ngamyo I eru ngan yai long hi u bangit bat u bokok ngu yu namar u blei jonga saya rap yanga perkhat ye gi kintin bawang sale ye ki e Hanrei lada leru u ong kam lele kata kam dei ka jingdwai jong wei ubru u bala sha si tom na kapta jong ublei kata kam sama dei ka jingai jongno
Hanrei kata ka jingai ka jong u ka pen klan u bat kata ka de ka jingai jong u Shadrach u Meshach bat u Abednego wat like la yang ha ka lawarding jong us im Nebuchadnezzar u blai jongi u la ban plat yangi nang ta bat la da kamlong gum ta uta syam la dei u blai u ba im ha ka ba on don u no u blai jo ka de ka perthai u ba kham kraw ban ya u blai u ba im u jongi ka jingai jong sargai kam syam la shania ha ka ei ka ba mi nang ta hanrei u shania hu blai hadin ka ei ka ba mi nang ta ka dur khmat jong nu nong penya jong ka patok kala dap da ka jingbitar bat ula ong don blai setia ula kran da ka jingbitar balai phiki kristan phi bakla hadu katni namar ba phi dei ki briu ke ba bi uda kadawru da ukti lingba ka ka jingkhang yet jong ka ka jingkhang phi tip ne am nong yalap namar ba phi dei u briu ba yap nadu ka ka khlip mat phin sa yap hangni Phenom yo jingbam nanga tang ka ngan a yeme bat nga smai bangan ai bam a wat tang khindiat ru yeme lada u blei jong me ulong ba khlan sa ong yo u ba un wanra jingbam yeme hangni uda kadau kti de ka jingkhnyo ya usargi har ringkat ki khmat ki jong u ki bala dap de ka jingbitar ngan sa wan biang hangni lada mi kwa ban ya kuran bat nga kim don ki nu gi de ka jingpur khat ki badai ki bala ban buram ye ka ba kum ki bru ula lek no nang ta ringkat ba ka jingkuran bitar bat kita ki kintin ki jong u ka sawa hapo jong ka ta ka kamra da ka lo ong bang ngin sa pai kai kat no to blai jong me un le e me hangni ya ka jingkhang jong ka patok la khang dam no hapo jong ka patok userji ula don tang marwai khlam ka jingbam khlam ka jingsuk yo sngo weiru ubru tang ka jingbe jo ka ler ka khriat ka wei ka jankup ka pastang bat ka ta ka jingpasyo jong ka jingkular kala poi menta sya ka jingdum kum tau lo ong uplay jonga unsa pha ya baro ki jing don kam ki jonga hangne kata ka de ka buram ka kraw ka jong u kum bala ong de jisu kata ka jing dum jo ka met kala wan ha ka patok jong ka bri chini kita ki kenro jong ka patok jong usarji kila dap de ka jing khriat bagata ka jankup ka pastang kan noma satya ban pensaat yu namar ka jing rung jong ka jing khriat lingba jong ka jing khangyet ka brit kakpo jong u kalapa kum kimrat ke bla syakset hagaru arsngi ukhlami obami ai nadu katu kesngi ke bauto unong pahara yu ula ashir khat u jingbam yu lambat katu ke jingbam ke bau yo hagaral hanrei menta don ai nalor ba ke khriat don bam ai la yo snau tang ye ka sur jong ka jingring bat penhiar mensim ke jong u bat na jangai juga jingpa jongki jingkhangnar snow kuma don manure manu hapo juga ta ka patok usarge la dem kho siu bandwai ha ka patok a ublei ubau kupa ujunga kane ka de ka klip mat ka banga don kam palat yeme namar ka ne ka jing persitom ka long ka jur bha atrai bat ngam tip kat nu ka snu kan jaya ka jing im ka junga mem sham la ino yanga ha ki por ka bladap hoi ka jinge jonga ka la ban long ka telot hanrei me melong uba klan a try uba blei to ya rap yanga bamenang pen klan susu bangan don ye ka jinge cheme ngadon hangni ha ka patok hang taw la perkhat saphang kalena la hatu ka yo ne am ye ka jeta lane ka don hapdeng ju ka jing shifting kum taw la twai ru na ka pata ka jongka ba kan long ka slur hadin ka taw la pasyo saladi baun bats kham ye ka jingkular wat la udon hapdeng jong ka ta ka jingdum ju ka met ha ka bau lo ong ba u blei un sa pha sanga yaki ei ki baro ki jingdon kam lingba u khun jong u Jesus Christ ula thya hangta ha ki jan ge bastang hangta ula khi ula yo thya suki jai ha ka step ka babu dang step prangap hashwa bu sarki un pli yaki khmat ki jong u ula yo snow ye ka wei ka sur ka ba phla badon manure manu ba ya ha ka ta ka jaka ka ba pe jong ka ta ka jingkhang yet halor ka jingthya jong u kadon ka ba jam bagadon ka jingkhi jo ka jingkhnyo kumba kershut hu mau ula khishong bat sap hai kata hadin kata ula yang halor joga jingthya ka jongu kum tawla pen poye ka kti ka jongu jong kata ka jingkhang yit ka balaj kum ta ki kti ki jongu ki yo ban kata ye ki ka bajam usim ya ka chapo bat haba ula sim chapo namar ka jingbom pat shai bha ha ka por mastap ka donut jongu ha ka bukum kata ka por usngo kumba ka sange namar ba udei uruti ula depan at uni udai uta uruti ya ka bagi nong Rusia ki bam udai uni uju uruti ya ka ba ka kurim ka jong u ka lena ka ju shet haying ban bam kai ka ne kan rat ulong
lakren webriu Sergei ki khmat jong u la pen he da ka jing snopla hatu ka ni ka la ban long hatu me da ban pha lupa yanuriano ban wanra yanga ya ka ni ka jimbam hangta ula dam khosiu bat ul ongko try melong u bhan na ka ta jonga namar ka bor ka jongme ka bor ka bangim la satya ban thau ya ka katnu ngala snubit yalade bangala artatin yame kumta nga aingu yame namar kini ki jing ai snubha ka ba phla jongme ula bat ya uta uruti hagakti ka jongu bat ula ring men simru ya ka ta ka jing ubi jongu ka kpo jong u kala sawa hangta baro ki de khot mat haga mat ka jong u ki penbor ya u un bam ya uta uruti kumta hangta ula perkhat kum ka lele namar ka don ka jingale haga jing perkhat ka jong u hangta ula perkhat bala da un bam ya uruti ya ga uto nong pe joger ka patok sham la tip ai ya ga ka kampla ka jong blai ubru bala ka daukti de ka jingbitar ba na beneng la penbena ha ga ula ong ba sham la don blai bat menta ka la urlong sisa bat menta ka ai ga kamba ka bla hangni ka longba ngakwa ba uto nong pe ya ga ne ka patok unyo i da lagi jonggi khmat ba ublai ula banle ye ka kum ka ni ka kamba hanrei la dengan bamno yo nu jeng bam le se kam sham la don kanu guru sakhi ban pensisa ya ka ta ka bor ka jong blai u sarge ula pe yo tau jing bam ula pe ye ka kpo ka ba thli ka jong u kum taw la shim ye ka wei ka rai kata ka long persa ya baro ka jinglong ton rai ka don ha ka mat ka jong u klembam ye u kwa ban bu ye u kum ka jing pensisa ula bu ya kita ki jingbam halor jo kita ki ding jo kita ki jingthya pat ula tap da ka matras ya ki hangta ka kpo ka jong u ka persa ya kani hanrei ka mensim jo sarge ka long ka khlan ha kata ka janmet kata ka jingsawa ka wan byang kila don byang kita ki lingkhot jong kita ki ruti halor jo kata ka jingkhang yit ka bala pai usarge ki neru ula tingkai bat kani ka jingwan bu jingbam kala je ha ka por mastap bat kumjuru ha ka por janmet na ka wi ka sngi se ka wi pat ka sngi arsin chisngi menstap bat janmet kita ki ruti kla poi hapatok bat ya baro kita ki jingbam na ka lyang jong usorge ula bu hapo jong gata ka matras shamla bam watang weru hanrai ula sha than yelade wat la ka met jong u ka khnyo de ka jing than hanrai ya baro kita ki jingbam uthab ba hapo jong gata ka matras udang te ka ei ka ba kordor ban ye ka jingbam udang te ka jingpla jingai ka jong u udang wat yagi sakhi na kapta ublei ubaim ula perkhat sapang unong ya thulupa elija haba udon haga riklau kidei kiting up kebla pha na beneng kebla penda bam yu ha ka por menstap bat ha ka por minmet ula yo bandi ya ka na ka wadu kumbala batai ha ka kitab ka beringkong jugis ka lennong ka khan nyo ka khat ka hanriu Deru hangni bo ublei lo penda bam yo pastor Sergei babaro ki jingbam kidei kibla ai do ublei kani kari ka kamba ka ba u la le hapo jong kari ka patok kam dei tang ka jingphos new hanrei kari ka jichisha man la kamit u pastor Sergei u dam kho siu bandwai watla ha ka ta ka patok ka long ka jaka ka ba khriat u pastor Sergei u la dwai bat kita ki tha ka ba sop ya ka ta ka kenro baro kilo bat ka ta ka kamera ka long ka ba saaj ni aingu yu blei namar kini ki ei ki baro ki ba mem la le yanga ong u pastor Sergei namar jogita gi kampla watla udon haga ying bendi udap de ke jingman hadin laisngi u pastor Sergei ulabu lailan ki ruti hapo jong kata ke matras u khlambam yaki henrei u susma yaki hadin sau phosngi bo khlambam khlamde henrei ula longpat u briu u khlan haga step jong ke sngi ke basan pho u pastor Sergei ula thya ha ta ke jingthya ban pe ye ke jingwan pe jong ta unong pe jogata ke patok lingba jong ke jing khangit Maria poi hangta ula keli kumno melong menta kumno nong yalap melong hatu ublei jongme pen poi bam ne amyame medang im ne melayap marsenio i o pastor Sergei ula kendit namar ba don jingkela u pastor Sergei ula dam yala ke kli hangta ngam don kanu ke jing ujor ulong unong pe jokata patok ular khi bat ulong ngatip bamela thangan bha hoi ong u pastor Sergei ngala thangan bha uni unong ap joker ka patok ula peit nakli sakjat yu haga bakum kata ka por u pastor Sergei ula khlit ya ka matras ban pen i ya ka ei ka ba uble ula le na ka ta chung u haga jing shisha sar ula snapangta
haga jing shisha sar ong u pastor Sergei katba udang plit ya kata ka matras unong pe jo kata ka patok ula pe da ka jing lengo banyu i ki di jing bam u play ula pendap ki jing don kam jonga baro ong u pastor Sergei unong ap jo kata ka patok ula lengo ngan khlam lai gran shu shipang habang along ukun jong u play jonga ula pendap ya baro ki jing don kam jonga lingba u Jesus Christ bat hangne phila yu i da ki jongi khmat ban sakhi ye ka ei ka u play ula le na ka ta jonga unong pe jo kata ka patok hangta ula keladur katno ula kendit ban yu i ki ne ki ei baro habau le yu i ka ne ka jing phla utau nong ap jo kata ka patok ula rung sapo jo kata ka kamera ka sat yu kai ka ne ulong nam sno thu nang no mi yo igri jingbam ula bat ye ka terpeng jong pastor Sergei bat ula ong mano bla le igri ka kam we unong ap hapo jong ka patok bal wanra ye mi igri jingbam ladangan lap ye ngan sho ye kita bla wanra ye igri jingbam u pastor Sergei ula keren de sur ka bejam ngaru ngam tip sahab badan buram mano bala wanra yanga ye igri jingbam hanre ngashu sngo man laga step bat man laga janmit badon manu re manu ki bala wanra yanga yigi jingbam lingba jong kene ke jingkhangit katba ke de don hangta baro arngut ki ya phai se kata ka jingkhangit ki le yu i ye ka we ka myewyong ka ba ha hangta ke le pe i we pat marsin yu i ye ka ne ki le anglingo ye le ki jong ki sintur ki jongki u pastor Sergei lo ong ba pleng u ble lo pha ye ka ne ka myew bakan wanra bam na ka ta jonga hapo jong ka patok ula pe ye ka ta myew ula pe lu ya utau nong pe jong ka ta patok hang tau lu i ki khmat jong u ki ba pat ju i menuru baro kita ki jingbitar jong u kila kala khongpong ha ga kum ka ta ga khlemat da ga jing sngo lengo ga kraw utau nong pe jong ka patok ula sedang ban khnyu nakli sekejat bat ula ong ba ka ne ka de ka bom la satia ban long kasur ka jong u kala bat ula ong ba ngam pat ju i meno ye ka kum ka ni ka kam ka phla ka bala jia hangni ula dam ye la ka khli bat ula ong pleng u play jong pi u don mo katba udang kren ula damru ye la ka khli bat ula ong na du mentaga sngi u ne u play u jong pi un longru u play u jonga uni unong pe jokade patok ulo pe biang sasisen ya kane kamyao bat hangta lele ulana kham kendit susu ulo penhe ye lagi jogi khmat kijong u bat ulo ong u blei jong pi om tang bola ai ka jingba minmit bat man step hanrei ula le ye kane kum ka jing ai sngo pha yanga u pastor Sergei sngo thu ye kata unong pe jokata ka patok ulo nguit umbia da ka jing sngo khia hangta bat ka sur ka ba khnyo ulo kran namar phi no yalap kane kamyao kare ka miao jong ka khun kin phei ka jonga bat uto u jingbam ha ka sintur ka jongka udei u jingbam ubla shat da I kurim mi jonga kini ki jingbam ki badan ha ka kamra shat ka jonga ki poi hangne ha patok bat phi dei hangne bawla sngu thu ba ka jing ong ka jong u ba om don blay ha ka prathai bat ula set patok ru yo pastor Sergei hadu bondayap ha ke ni ka patok hanrei u play ula pinbiang lot ya baro ki jong don kam bat kita ki jing bam ke bla poi na ka kam rasyat jong unu nong pe jong ke patok kila poi ru hapo jong ke ni ka patok bat ula pendon kam de ka miao ju ka khun kin thai ke jong u ban ai bam men step ban men met ya uni u pastor ngadei manga u batmu ban penjat penban ula sim na ka kam rasyat jonga ban psai ki nong shun ki jonga kumba ong ke kitab sam ar pulai san ublei ula pendap bam yu Elijah ha riklau ublei ula pendap bam sau phosngi ki khun Israel na Egypt shekanan udei une uju ublei le ke kamba ha ke ni ka patok jong ka Soviet Union hapo jong ka Moldova ublei ula pen ka lai ke ying jung nong shun na ka menta ka jingkman jong ka benang ka ba wat u pastor Sergei ru yo I ya ka ei ka ublei ula le I u hanrei tang ka wei ka ngwet bat ka tagalong ublei un sa aya baro ki jingdon kam jonga kumta perkhat phi shapang jog ke jingai ka basisha jong u pastor Sergei kani kam dei tang ke jingmudur jong nong tho ye ke jigithu khana hanrei ka ne ke jingja ka basisha jong u pastor Sergei haga por jog jingsan shar jog communist hapo jong Soviet Union kumta compare ayu ka perthai ka krane phi haba phi shong ha ki kijat ki jong jisu hanrei uding u bha un sei ki so ki bha ublei udon ha gi nu ki ki jaka ki phi phidon compare phidon ha ka ying bindi compare phidon ha ka nu ki jing e hanrei ublei u sei phi na ka ta ke jing e ka phi phi ka do compare phidon ha ki nu ki jaka ublei u tip kham ha ban ye phi namar u ong ba
nadu balakha ya phi naga khpo joge kmi ngala deptip lupa hangno ba phi phidan namar kata ki jingdwa jung phi baro kin omlong leno e shisin gasngi hanrei ublei uba im unyai longhi ublei uba im jupen ranbo kho yalagi jongi khon bat ka deiru nadu kata ka klip mat ba une unong pe jong ka ka patok ula kelalong u kristan uba shitham uba klan uba shisha hapo jong Soviet Union don ki no ki du ki nongshun ki bala ban yele persha shisin bo blei u ip da lele ro am pin amla ban yele persha badu kumta ayupi sngo halor jogri ki jinghi kai lingba kani ke je thu khana sngo bha sa like bat comment ha kani ka video khublei chibun ta thadu pikindu ha ka wipat ka video